Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Jakit Kmi, but Kikubo, Baman Kasi. Kibahayeng jong samla star borlang do tedong kat prasnem kerta haringkat ke dorbar snong berwa kilapen pau ke jingsu si hadian ba uteu samla ubadang don menta ha ke jingsha asumar pang covid kat kendai ha civil hospital Shillong. Henry ula syapen benayap ha kibor ke kot kia ha ke jela bat ubala pau ru ke kerteng jong u ha ke thup jong kibala klat nau covid kat kendai. Kibahayeng haringkat ke dorbar snong berwa kilapen pau bakimla ban pedang ba ubriu badang im bar ubadang don ha pedang ke jingsha asumar Henry la shupen benayap no ya u ha ke juk kapor kila kentu kibor ke kot kia baki dei benawat jing tip bah om ban shupen bena klumar na marka kta ke jingso kibahayeng kila boru ke jingkentu kibor ke kot kia da ke baong ba kibakum kita ki jingpen bena babakala kim dei ban jashu nang ni shakmat mas nyok bar kat no kita pakai jing subsi kat no kita pakai jing lengo ken ma haba man haduk kan ka klemat ke ba man sai stan idon apa ni jing sumar iklam ya nalai kami ka kubar ba o stan barlang lodong indon syuk kan tengi kum di bahayeng ikun tujur ya ka health department bahkan pensayang ikan bahkan partner aku ikut kubar marah habak lamiap tema kumnohi manohi ban sya ban ong ba ola ya mentau dong don cakap sumar kejing kerpat kedung ya kahel kalong bahkan sumar ya bahkan penmi dak ikut kubar kum juro bahkan nom kan kum kena kubar kan nom jasu hangno lano ru kan mi sutho ba kena kejing baklahi kena kejing bakla nak health department kejing penmi kejing ai kubar xiao nong san hima bon tho ikut kubar te kena kejing bakla wat la kalong kejing bakla ru kum ka health department te ka hab ban simru ya kata kejing bakla la kum bakla ban pha ya kena ke kubar briu ba im pha do bayap te kalong nakaleng jong ka senong te ngikwa kan sim khia hiru kan bau nebreu udai bet ban kot ban khia ban yok men sim nang ne sakmat ban saj ban khlai udai ban wan kum kata khubor ka ba nak health department kelak pen bena bo la khla don chu ko perthai andre breu dong don ha pedeng jong ke jing suma te halor ke jing bakla kata khubor ke jing penmi khubor te ki don kam ban sim ya kata kejing bakla ba kadai ban don ru kabor ban sim khia ban penmi biang khubor sa sisun tat ban nebre la sat la khlan leng ba kejing sumar bha kejing sumar kejing pet ki nos ki doktor te na liang jong ka senong ru ngi kwa ha kata ru kom hi ba nang ne sakmat khlem da ti ka ba kam degin ka no department kan supen bena khubor bu breu la yap te ke e jing mot lane ka e ka plan baka don jong ka health department ngim sung tho namar ki pet ba kin lek seno kin wan seno la kim lek sa ka jing sumar ta balek a jing sumar breu dong don ha pedeng jing sumar ki a do khubor bu la yap te ka penlong duk men sim kumia ki bahayeng ki bahasam kapan do men sem YouTube try nang pang cakapan yo men sem ban yo ya ke jing ka jing khia kum ta ka long ke jing telot ke jing len share ke jing pang vlaru ban yap ke jing pen bana dong sngo kendit no breu ba im tip fung tho to sngo kendit pro wat la kara ka long kum no ru hanre yala de dong im pin pen bana bang la yap kam dei ka kam ka basuk bat nang ne sakmat hi na kaleng jong ka senong to ngi kwa ba lak no kum no kino ki department ki ba ai jing tip ki ba ai ka na ka khubor ka don kam ba kin da tip shwa ya ka jing sisa halor ka jing sisa kin sa ai ka kin pen bana ya khubor kila ban pelat kum nong san hima la ne mau for kum ta ter te re na kaleng jong ka senong te la da kum ka ne khubor